Pangaban ai ching slur Siao siao hang ta Pangam pasiao Ki jikus lai Kajing puli na kitab jing panpau kalenong ba arpuway kadukhan kabakhandai hadu bakhat sao uangel lawan bot laong hanga ali ngan pen I hapi yak kanong lek kurim jong ukun lang bron bot hau men simu angel ulara rangai yanga shau lumba ubajrong shibun bot la pen I hanga yak kanong ba bakhut ka Jerusalem kabawan hiarna beneng nau blei kabadon ya kaburom jong ublei kajing phalang jong ka lakum umaulanai bakordor tam kum umau jaspar ubasngur kum ka kristal kadon ya ka kenro ka bahi bat ka bakenjang lem bat ki khat ar khardom bat ha ki khardom laap de ki khat ar ngut ki angel bat halor jong ki khardom la tho ya ka kerteng jong ki khat ar jaj ki khun Israel Syapang mengi don lai teligi kerdam Syapang syati don lai teligi kerdam Syapang syati don lai teligi kerdam Bat syapang sabngi don lai teligi kerdam Bat ka kenro jong kanong ba ka don khat ar teligi mau nong rim Bat haki latho eki khat ar kerteng jong ki khat ar ngut ki apostol jong ukun lang brod Kaketien jong utrai Kajing pulian na gospel bakhoj kat kum u Yohanes kalenong ka banengkong kadekot ka basausan adu basan buway ha kata kapor u phele bulai kendo yaw Nathaniel bot laong ha u ngila syam yaw tau ba Moses ula tho ha kitab jong kaan bot yaw ba kinong ithulu paru kila tho Jisu bana Nazaren ukun jong Joseph u Nathaniel ulaong ha u la ban mi e ka babana Nazaren u Philip ulaong ha u alewan ban pek u Jisu le i u Nathaniel bo wan sha u bot ulaong syapang jong u hakmi u Israel basisha ha ba omdon jing arsam u Nathaniel la kali u kumno mi tho yanga u Jisu la jubam Shua bau Philip un khot yapi men ba pidon hapo uding dembur ngale I yapi Nathaniel la phai kitien ye u ong ko no hikai melong ukun ublei melong iem ke Israel u Jisu la ong ha u hato phingai tang namar ba nga ong hapi bangale I yapi hapo uding dembur pensu I ki bakham krau ban yakini bat ula ong ha u shisha nga ong hapi Pensu I ka beneng ka bapli bat ya ki angel ublei baki ya kiu ya hiar halor ukun ubriu ka gospel jong utrai